ngarap lagi jing kemen ka ba crowd sa sien ya ka bangan yo ban ya kren bat pi naga ktien ga jong blai bagani ka ktien ka ni ga sngi am kan dalong jingker khu yo pi nga snow bat shashkor ba snap pai ka ni ga ktien ga jong blai bagani ka ktien ga jong blai kan pensnol thu yo pi long gi ai how Jesus Christ but man pensnol thu ka tangan pen kan mau yo pi ya ka ai ka bala ja hakapor ka ba ki kristan ki sya penshitam ben ka babel ki thu ingi ba ki kristan ki sya penshitam ben hai ki sya penshitam ben ha ga ta kapor ha ki reuniam ha kita ki rang ba lingdo ha kita ki parsi ka babel ki thu ingi ba anda habo jisu la mi pat kaya ka belajar kawan ka revival, kawan ka movement, ka bajor hado kata-kata, ka jingpen ki ka bajor hado kata-kata, bagi breu na ka sngi siya ka sngi, kiwan ban nget hau Jisu, kiwan ban pediang yau Jisu, bat kiwan siya ka jingkala ka bamut, bat kala roy, bat kala nang roy, bat kane kala nang pentakli ru, ya ki reuniam. But way na kita ki reuniam udah usol jong ka Tarsus, bau ni usol jong ka Tarsus udah bitar haba ki breu ki ino egene ka niam ka berim bat kin lek ban but pat ya ka ni ka jinget ka batmai udah bitar udah shon udah berniam udah persat tin jumlai ka ong ba udah berniam bersit udah persat ru da kata ka jing bitar ka jong ya kini ki kristan ya ka bala khot iki kata ka por ki breu jong ka lenti ba ka babel ki thu yangi ba open shitam ya kita ki kristan kata ka por bat Katin jumlay ka penkan mau yang ngiru bala penyap ru wat yu Stephen utemen basan uban engkong jong ka balang hapo Jerusalem bala penyap yu Stephen bakal adon ka jing sngau tenat ru ha kita ki reuniam bala yo ban penyap bal ki ong hang ni te ngin ya nyon syu ya ki bat ngin penduk pendam no sendan ya ka ni ka jinget kla ini kata ke heresy lene ki ong be bakade ge jing hikai bakla kade kan niam tet le se ki la ban ong kata ke por bagi dan shibun kita ki jingkran ki bakum kita baru sol nang yo bor bu yo snauru bahag bagadan ke jing penshitam po Jerusalem ki kristan ki le petlut mo shato shani berkeleng ki le poi na Jerusalem ki le petlut shakita ki wepat ki nongba lene shakita ki wepat ki kapsor lene ki kap Jerusalem Para boleh asngau bakidan ki kristan ki ba laya pet support kata ka snong ba kerteng ke Damaskus. Ula lipan ke jingbit ngi rang ba lang do ba hadin nang ta ula yo kita ka jingbit wangan lek ban khom yaki ban pensitom yaki ki kristan bat ban penjenjaran persosat yaki bat ban lentem mau yaki kamut ka jing tmu ka jung ka long ban pensitom. Bat haba u lek kum ta ba kita ki sipai ke jung bat Lajan poi sa Damaskus, hakata kalenti. Kelaja ke air ka bau sol jung ka Tarsus 4 Jumat menuru. Ba kata ka jingja ka long ba kawan ka lili kelek ka jing tabak kelek. Ka bau 4 Jui menuru ba udah yo snow ya kini ka sur ka ba keli ka ba ong sol balay me penstam benyanga. Kawan ka sur na beneng. Kabakliw sol kada khot yu da ka kerteng sol kabumut bau neu breu ba khot yu itu yu sol ka kerteng ulong sol balay me penstam benyanga hang tau sol la sayong ngan o melong way try bau kam senan u try u smong tu bu de blay u tau ba khot yu u ba itu yu da ka kerteng bau bu itu ru ta ka jingle ka jong ya ka bau penshitam Hendrei kan mau ikan eka way, bau sol uklam pensitom yau Jisu, pensitom ya kita ki Kristan. Barang tahu ongko try medei way, baru Jisu upen itu ildi, wong ngalong u Jisu yau ba me pensitom ben. Lah sayong hingan yang taru, wong kumno uklam pensitom itu u Jisu, bau Jisu kelipen ban balai me pensitom ben yang balai bau Jisu wong. Balay me penstam ben nga. Hatu usol ula sempat yu Jisu Hatu Jisu yo ya kata ke jing syak bentiu no sol Ne usya ya kita ki syabuk ne kita ke jing sempat no sol
Reu Jisu uang balay may penstam ben nga. Bakani kalong ka jing sisang ko ampen kan mau fi nga sngi. Bagi ta ki Kristan ha kata kapor. Kim dei tang ki Kristan, hendai ki dei ki breu jong ka jutang. Hendai bagi sulong tang ki nong bot, hendai ki dei ru ki breu jong ka jutang. Kai kata ka jutang. Kata ka jutang ka dei. Ya ka bau Jisu u ya te bat ki daga snam ka jong u. U Jisu u ya te bat kini ki Kristan daga snam ka jong u. Tadeng ta kwa ben pen kan mau fi ka ni sngi. Lada fideu Kristano bershisha. Kabamut pidon ha ka jutang jong ka snam. Tadeng tau Jisu shwaba un syakem mulai ba mulai di kilai ba mi tau kupu bal kilai di ru ya kata ka khuri. Ya ka bau Jisu ong kani kalong ka khuri. Hoi wong to ba mi ni kupu bal wong ro to di ni ka khuri. Namar kalong ka kalong ka jutang ka batmai ka bangayate bat pi. Kada ke jutang ka batmai ka bangayate bat pi daga ni ka khuri ka balong ka snam ka jong awang. Ka bamot u Jisu yate jutang bat kita ki banget ya u daga snam ka jong u. Pas you sin bala yate jutang ka bamot hi kita ki bri kim long shu tang maki. Kim dei shu ki balong yaklat na utra henry ki long ha u Chris. Deng ta ka babel ko ong namar ka tala da we udan ha u Chris. Kum tahu long jing tahu batmai ke ki berim kladon akmi u jalong batmai kamu ladang ngidon hau Chris kamu ngidon hau ngilong kawai batu tadeng tahaba la penshitam ki Kristan ndai baki penshitam ki Kristan ndai ki penshitam yau Jisu namaru Jisu de ukli bagi Kristan ki mat kimot kilong kawai ka kli baka mat mla pen yaklat kilong kawai kamot u banget u Kristan u beshisha udan ka jia dei bat u Jisu ba umdan bala pen yaklat iki naga ke jinga dai dai tau pol thoro wei bala ampen ya klat inga naga jing it ke jong Chris dan bala ampen ya klat marwa balai mau badu Chris kilong kawe fin pe ya kapor ba ya kenti kurim ki ong mementam phim dei shu bai long ar dei fila long kawe ha ga jing long do kawe ka long bo adam ha bo ya kendo ya ga em wong ka ne ga dai ga kani ka dei ka do na ka do jong aw ga siing na ka siing ga jong kata ka dei ka jinga dei ka bakin jado rekin mau badu Chris ngim dei ki biya dei ha ka bakin jado ngilong ki biya dei ha ka bakin jamin sim bagata ka bakin jamin sim ka long Chris ong pilong bat nga na mar ka snam ga jong kamot ngilong ka wei hau Chris daga snam ga jong u kam dei ha ka do kam dei ha ka siing ka dei ha ka snam ga jong u bangilong ka wei hau namar kani ke jutang daga snam. Tadeng ta ko abon fi kani ke sngi ke bamata la fi la shakri sha yu try phim de ban sokus lai ke jing em ke jong fi. Namar fi mat ke jing e kam dei ba ka penstom ya fi. Ka jing e ka penstom yo Jesus Christ. Fi dan ke jing tang ke Jesus si ke jing em ke jong fi kata kam dei ka ba kata ya fi henry ka kata yo Jesus. But you sin ba kata ka jing e ka kata yo Jesus. U Jesus un kali kata ke jing e balai fi kata ya. Bat lada kata ka jing e ka kata yu try kata ka jing e ka haban kan ria no namar balai ka kata yu try de tadeng ta ka suk e ka jing em ka jungi ladang idon ka jutang bat ujis Chris ngor fidon ka jing em ka kumno ro fiya glenti ka kumno ro hendre lada fidon how Chris fideu breu ba suk tam fideu breu ba kementam kata ka de ka jing shisha tadeng ta usol udah lengo wong Medeway wong along Jisu ya ba meme penstam ben. Mekta ya ki Kristan, mekta ya gini ki breu juga jutang, mekta ya nga. Padeng ta ko abnong fi gani ka sngi wa nam ki kuslai na ka do no jong fi. Tara fidan ba du Chris, fidan ha ka jutang ga jong u ba pilong ka wei bat u. Tadeng ta fin don kam kuslai ki jing e ki jing le ki jing em ga jong fi, ha ka bakin jado ba kam tam e bakin jamin sim. Wa nam ki kuslai ban ong bala dang ayap nang ne sa engan poi. Tara fidan na ka jutang. Jisu ang uta ubadi ya ka snam jonga udon ka jing em haladi. Tadeng ta habang idon ha ka jutang joka snam ngidon ya ka jing em haladi. Namar ka snam ka jing em ong ka tien ka jong play. Kadon ka jing em ha ka snam. Tadeng ta habang idon ha ka ne ka jutang jonga ne ka snam. Ngidon ka jing em haladi. Bangai try na ai bore fi ka ne ka sngi. Na ka ne ka jing kai ka balingkot ya ka bang ai ha fi ban sngo tho in ka way.
balada fiat leng bagi jing jing le jong ka jing em kata kam dei ka ba kata fi na ka kata utrai tada ha fi don ba utrai fi nam so kuslai ke ru tada jisu wat ki kuslai na ka do no jong film ne wat shep tieng na marulai fi di ki breu jong ka jutang kata ke boro kam kata fi na ka kata yanga bat haba ka kata yanga ngadon ya ka jubab ya ka bangan jubab kan ya kata ka ba kata yanga utrai ujubab wong along u jisu wa meme pen stamben bad hang ta usol jo katarsas udah dem krop bad udah yam ba udah kelak ka bemut bad udah pai no sendan shau jisu na do takasngi bad ka babel ke thu ingi ba kita mi kita ki saro khmat ki jeng u ki saro jong ke jing ka adum mar ka de ke jing ka adum ka ba ka kita ki saro ki ba kenjaman sim ka ba don hapo kata ka donot ka jong kada mi senan sabar kada mi senan talau but obleu la pa usyakri jong upat u ananias lawan banduai na ka bentau sol jong katarses bagi ta saro kila haplut baro badain ta kwa banong fi ka sngi ka bamenta kanum dan ka igi bala man kata fi namar lada don bakta fi ka babel ka ong do not touch my anointed obleu da hukum bamlong man kata kita ki belas lek ki jong ki belas lek ki badan ha ka jutang ba Jesus Christ namar lada ki kata ki perlu khmat ka jong blai tadeng ta nga ko abnong fi ka ni kisngi fi dan ha ka jingka ka jong try ba fi dan how Christ tadeng tam dan kam man kuslai ki ro jong ka jing im ka jong fi try ukali ya fi dan bat nga tadeng ta ko ban kali ya fi fit sngok ti kina shna fi don ha jutang ba try na flas sngok ti kina ro try bala da fim pa don ru ba try kan mau kan ka sngi ka ba finya te jutang na ba try pediang yu jisu kum nong penem pediang yu na mar fila pediang yu em unum e no if de lele unum le lendet no if de lele na mar wong ha kata ka ba fi don ngarungan don hang ta kata ka de ke chingkular ka jong try na mar ha ba fi don hang no bal ha ba nga don happy kemengandan be hang tahi ka presence ka jong ya kan ya bat phi wong utrai tading ta klem utrai am phinum la ban le klem jisu phinum poi se klem utrai kan wan ka jing duk kan wan ka jing kerdu ka jing sa pen stam banya ka bor jong soitan ki jing le kin wan ki ba harukom ki huri hura ka jing em ka jong phi ba ka jing em ju phi kan poi sino ru hanre la fi dan utrai hoi ki jing kin wan da kita ki long tang sipor ba kita kin do kin dam ba fini ipat ya ka jing job haka jing im ke jong fi namar habangi but Jesus Christ bolong unong job sisa ngiru ngiyok diang ya kata ke jing job pinum sakut sa ke jing defini vinyat ru na ka buram sha ka buram mau tra unang penkela nang penkela dori fi na ka buram sha ka buram na ka jing job sha ka jing job mana ka jing sha ka jing finang ya to ngani dua ni por menta la fin pat pediang Jesus pediang no ka por ka dang biang tra kwa banya te jutang na bat phi ka ni ka sngi ni dua tra ni ka por nga dua nam tani ki khon ki jong me bona pernah juki ko try ke pat don haga jutang bat me raga ni ka sngi ko kon ra try haba kila phai sha me bat haba ki sngo don kam me ko try haba ki kila kala ka bamut shisha ba kila no e ka porthai ba ki bot me ko try ni ka sngi kalong ke e ka batmai haga jing em ke jong phi namar pila rai ban bot u try kan mau ba phim long marway phi don bat u try bat pila long ka wei bat u namar phi pila don haga ta jutang nyok snam Pada do menta ka sngi fin long breu ba job, fin long ka breu ba job, fin long ka breu ka bla slek ka jong try. Fidon ha ka ta ka jingka ka snam, fi don ru ha ka jing try jong ka snam. Bang da duai ngar kar khui fi finum sngo khuslai tat na do menta ka sngi. Finum so shep ting tat na do menta ka sngi. Na mar wei ba kta fi kta fi ndre kta try. Utrai udan ka borban pensange e kata. Utrai udan ye ka borban snang ye kata. Menta ka sngi ada dua yang rekar kui fi long ki breu besok ki breu bla kar khu ki breu bla yo e ki jing penem agar teng jisu amen but amen try na kar kui fi nang ai bore fi ken ma fi don ha ka jutang baru Jesus Christ pim long marway ndai fi don hau boleh nang kar kui fi ko boleh shibon amen